Hakaban ko ngai kubli pi we puya kan ka por ka bamta leng ba yun ka channel ka junga ka phang ka bang kwa pan wan ra kan ka por ka bamta ka long ba sha phang ka jing ka ji khi jong kini ki SSN non the chen staff ka ji khi jong ki manta la bun bun sngi ki khi kila ino na ying ka sem ka jong ki kila mi na ying na sem jong ki kila ino ya ki i ki bathon ki ya ki kun ki jong ki klai bele chatngan na manta ka hok ka jura ka ki ka baki hi kila dei ban yo ya kata ka ya kata ka prapo persen ba kata ka ar persen ba kata ka 100% ka baki hi ki dawa na ka sarkar ba ki dei ban yo de nga ngas ko sene ki ngas ko sene ki shika dai bat nga prakhat ba singa sngi ka ni ki ka kut bat singa sngi ka ni ki ka sarkar yole se kala sngap no bat kala priang rengi tip ba hadu menta ka sarkar kam no pat priang ya ni ki ka jengki na mar kata ka daw na gelang ka jongaro ngas ngo khia ban ketujur ya ke sarkar ba batno se sarkar phakmat no shakini ki non shakini ki SSN non chen staff baki yakhi na mata ka hok ka jura ka jungki na mata ka hok ka jura ka jungki na mata ka yo ka kot ka jungki na mata ka duk ka toy jungki na mata ki kam ki kiti jungki ki ba ki don ki tre mata si kata te na mar kata ka daw ngaru nga kentu yakini ngaru ngai mensim na geliang ka jonga yakini ki nongi kai namar ba ngaru ngalong wei na ki briu ki ba ik na mata jong ni kari kasi ke jengi ke jing sha ba ngikwa ngakwa ba kari kasi ke jengi ngakwa ba ka keladur na ka por ngakwa ba ka keladur ngakwa ba da ka jingrit ngakwa ba ka kan he da ka ba he kan kwa sha ka ba kam he shu kom ta ter henry kan ke jela ka jengi ka long ba kan nang yat kiski ki por kan nang yat kita ki kan nang telun kita ki minit ki sekon ni i ba kan ke jela ka jengi kala yar arsut laisut kom ta ter henry kan ke jingyar juga ne ka jonga ni ri ki jengi deling ba jonga sarkar lada ka sarkar kan nang lada ka sarkar kan nang ya ban permi kam lada ka sarkar kan nang ya ban biti ya kam ongi pi ka jala ka jengi ka don ka jingsingan ka jala ka jengi ka don ka jala ka jengi ka long ka barus pa namar kata ka dauro balai kini ki balai kini ki rit kriya ki hab ban yakhi ongi pi henry omdon mapatiaw omdon maperkat omdon hiru ban isnei namata jongi urit ura yole ase gani ka jing isnei kala matla yole ase ki khmat ki baki kidon gela matla eleksis kiskor ki baki don henre kila kelut re namar kata ka daw ba nga namar kata ka daw ba ngia kendu jinge ki pajba na ka por ka ji kendu jinge jongi beria kamkut lano ro rei hagajin syapat de ni kwa ken ba ka sarkar kan le no namata jong kini kirit kiria jong namata jongi urit uria namata ka hok ka jura namata kita ki namata kata ka jingdawa ka jing penkongu iki ka sarkar hadu mata ngitip ba ka sarkar kadang kampat ra namata jongi no kai namata jongi ki non the chen staff ngakan tujuro bat nga aiman simru yakini ki non teaching staff ki ba kila iki mantasi kata hapo madan malki gila ngang scam ba pidon apa ka met ka basat ka baklang ngang scam ba kan ki ki jengpi ngang scam ba pin yo ru ya utau so jengka jingjob henry tang idau barit ru ni haban yaki tang na kano ka kam ka jamro mi haban yaki be namar kata ka daw ba ni iba kan ka sarkar ka jingtri kam juga ni ka sarkar kala senjor palan hadu kata ka jingtri kam juga ni ki briu ki bangi ngila jit kini mi kamar ki bangi ngila jit ka jingtri kam jeng ki ba kampat long ka bayar rengi iba ka jingduna ka jiki na ka por ki duna hai tingam tip ba hadu ka no ki big ba hadu ka no ki start ba hadu ka no ki champang rengi i ka ba pau ka long ba henry kamlong ka babit ka babiang hakamat jengi henry lakumba ong ba nang he kpo kita ki ba syong suki henry nang dukpat mangi utau duk urangli